Shugor nakashlem jong unong san Hima. Hadu shihajar ngut ki brio ki ladu e yala ka jingim na ka Jingtwa Khyndew ka bashir khay ka balaja ha we ka Shnong ret ka badan ha ki than Western Darfur ha Sudan ka balaja ha ka singing kong ka tayo ka kinhun basan shar ka than ka Sudan Liberation Movement SLM ka lapnbna balalap badan tang Uwei min siem brio ibrala im na ka ni ka jingja ka Sudan Liberation Army ka lapnbna ba ka Jingtwa Khyndew ka bashir khay ka laja ha ka Shnong tarasin ka badan ha ulum mara kalau benda bru balayo jingtep babaru kinong Shnong hab ote ke Shnong tilayap kibadan Palat Shah Ngut Henry Tang Uwei Laitim u mini minawi ubadai na ka SLM ulakar pat dikiri ke perthai ban ai ke jingarap makani ke jingja ke bashir khai namar ba kibre hote ke ri kimla banirap tang maki la ban kedo bah usnam ajar pulai keladan kathma po yeng hagari Sudan kabadangi beteng hadu menta na ke jinga kejah beding artri kikin huan kata beding ke Sudanese Armed Force SAF but ke Rapid Support Force RSF namar ke jinga keni bor ke balawan ra ke jingklan daki pau hajar ngut ke min simbrio but pet Shnong daki million ngut kinong Shnong ketiga jaka baja ke Jingtwa Khyndew ke dike wei ni ke jaka ke baki riba nabar ki kham shitom bane ajingerap namar ke jinga beteng ke jinga keja